Na kabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antornews. U Blei phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Da kita yu tam ki pulit ka Meghalaya ke bela hiar riat ki ram jong ki jaka Jngohkai pyrthei naduh Sohra Rim shaduh Nongriat banwat ikat tengah Raja Raghuvanshi bakalaja hadien ke jingïap Raja Raghuvanshi. Ka khubor ka bela ai de ki pulit ba ka Sonam ka balong ka tengah jong kalali ban aiti no era di Nandganj Police Station ha Gazipur District Uttar Pradesh ha kamit sngi U Blei. Kargum ka jingïap de ki pulit layo kem yu wei na ki briu badan kti na Uttar Pradesh kat ba arngut pal layo kem na Indore Madhya Pradesh ka jing persang ban yo kem yu wei pat U briu badang sa leit pahara de ki pulit kadang ya chakmat. Na kaliang umentri rang ba ke Jylliew Meghalaya ukon rat ki sangma ulapan pau ke jingero ya ki pulit ke Jylliew bakila trei shitam. Ukon rat ki sangma hakarensan tweet jong uong haswa nyosngi ke Meghalaya Police kelawan ra ke jingïap ka bakrau ha ke kes jingïap jong uraja. Layo kem laingut ki briu na Madhya Pradesh ka kenthei kala surrender bar ke jing tokit ban yo kem yo weipat kadang yan kala bhashisha ke Meghalaya Police.